Teka por kalabiang ingi bangin sedang no ini kajing syakri kajungi. Teka ngit scam bau blame yok ban kerkui yepi. Leng bakane kajing syakri online joka United Christian Faith Apostolic Church. Ngapriang subhai yepi baru kipra bangin haga kerteng jong try Jesus Christ no pen im jungi. Bat kumju ru na benta jong pi kiba jusam. Leng bakane ke khubor na kaktin ka jong blay. Leng bakane ka online jong United Christian Faith. Bat ngit scam yepi ru blay unyo ban kerkum. Tene ka por shoy ka bang niat syaprang ya kajing syakri kajungi ngan pule khendiat nak tien ka jonglei nak jingroi sam nak nembar ka ba khandai peu nak khot ka ba khanyau to ka jing itnat utrai ublei jungi kanlong halor jungi bat pen schem mame ya ka kam kikti jungi halor jungi shisha ken to pen schem mame ya ka kam kikti jungi to ngin duai try jisu be iwana khamat jime try ne ka klip mat ta ablei ngi ainu dan ka por ablei ka ba mela sha inge try ya ka bangin syakri ka tien ka jime try lengba kane kalat ablei bat try ngada pen kentang no ne ka por barok ka ti blei ka jime ai bu men sim khoi me ton yok ban khilai lut try lai lut ko try khulei shibon ramesha skor ke jing duai amen. Ngàn vai
Shisha me longing go try get jakari but a good but scam jing go try. Me longing go try blaze we go pa. Ongi sure roy make a cheese. Ye roy make a go try. Ye roy go try na marka jing eat ka jong make a blame. Ye roy make a go try na mar crowd go try get snake a jong make it go pa. Ye long come ni go mangi long a go try then mar me eat yang e can cheese. Your love immeasurable, your grace uncountable, your mercy never ends. Run down to my soul. Your love immeasurable, and your grace uncountable, and your mercy never ends. Run down to my soul. Praise the Lord for His love. Praise the Lord for His grace. Praise the Lord for His mercy. Praise the Lord. Praise the Lord. Jing il bom la ban thâu, jing ai bom la ban nhau. Jing is nay cả bom cơ chu cả ai thôi hà đôi
roya me kenya blai hongi ai ngo ke ko try me long blai ba dabri ka jing iet ke ko try me long blai ba dabri ka ji snake and cheese me long ko pa jo ke ko try me long play jo ke imani me ke cheese Hiroi hallelujah ai ka kirten ka jo me ke ko pa imani me Jesus
Terang ia jami kau pada bila ia shua yang ikan Yesus. Terang ia yami. Terang ia yami. Terang ia yami. Imani ya mereka ikut terangin shim gini kapor kendia bermani utrai. Pada nuga jaka kapa pidan. Ngej bau play udan aku tak jaka bangin leban yasno lang mat ngia gini ka por bermani ban ai ka jengya rosh hosim jeng Yesus Kristus. Inshaallah ban teka don word ka jeng Yesus utrai. Ia ban aku try ngai ia ban ban ai try. Honga mani ya mereka Yesus. Honga mani ya mereka ikut. Ngai ngo kai ko try ka jing bahaga chomi ka nyamble ai ngo kai ko try ka jing islay ka chomi ka biya thamai balis ai ngo kai ko try ka long kum ni ko mangalong try ni na mabami il ki Jesus hallelujah honga mani yami imani yami try Ngamani yami, ngamani yami,
crown me can go pa. Long malaga tiyo go try. Yo mami ka pura mami de hok pa yo kanya belay zonga. Ye pa crown me. Hallelujah. Amen. Amen. Ngai ku blay kerpangi pi we ki prabangai ki perlok prajor ki biye ki jong try ki bapet bat ba snap ye kene ko kubor lamba jo kene ki YouTube to blay ndo ker khu pi ke jaga ba pi dan bat ngai scam mutran ker khu pi kat ba pidang sha score kene ki jing kai ka balengkot ha kene ka clip mat ka ba menda ka kubor ka banga kwa bane benta bat pi ha kene ka clip mat ka ba menda ka long shapang ki jing duai ke jong jisu ringkat begisan ran hak per kat semane. Pila man shem yegene na barok ki gospel Henry ya kabamenta nga kwa ya kaban puli na ga gospel jung Marcus kelenong ka bakat saw kadukhat ka balai pu ar ter kakting ge jong blai kong kilai wan ru shaga jakang ka balakhat kerteng kat semane ulo ong ti heki senran jong tu ye shong hang ne kat ba nganang duai ti ula shim lambadu yo Petrus badiu Jacob badiu Yohanes baulas dang bad ulas dang ban sngo shirkai ban sngo kordit kata ke ka ba ka Bible ko ong kakting ke jong trai ko ang bau Jesus Christ la let sa kakper Gethsemane kay gani kakper Gethsemane kani kakper Gethsemane kade ke jaka ya ka bala tibru kum ke jaka ka ba tliat umso ke jaka penluet ke jaka ya ka ba an penpra an penluet u Jesus la lam ye senran ke jong yo Petrus yo Jacob bau Yohanes bau lo ong iki bakin ya dwai lem rengkat badu bad yele di ulale kham hajngai naki bad ula shong wai bre hong ta banduai bau lo ong ru iki phisho ha ke jaka banduai bakak ting ke jomble ke to kong bau jisu la sngo khuslai ula sngo khuslai palat yala ga jong ka jingim ka bau hab ban ya lenti Nada pin puli lut ikat dekat barok away ngenam por menta pila ban puli gene hieng tinga jom blege to kong bau jisu la song khuslai ula song kordit naga daw jong kata ka ka bau habban ya lenti nena ta daw ha ke jing duai ka bau jisu kristu duai wai ni ke kinten kopa lada ka long ka man ke jome to ai ba ka khuri kan light no nanga hanre om ya ka man jonga anle hanre ya ka man ke jome an pendap kata gede ke jing duai ke jong jisu lada ngiru ngibut ikidinjat ke jong jisu ken mau ke ni ke we ka baningkong ngidon kamban rung syaga jaka ka jing penluet hagi kti ke jong trai ken mau utrai ublai jungi ulong unong thau kheu ngi long tangka do bertha haba barbor haba philech haga jing duai show trai philech ken mau ke ni ke we phinlech om tang bat ke jing don kam jong pi henre phinlech rengkat ru ban sha ban otrai to penluet ya ka donut ke jonga to le mami kat mami mon shnadur mami trai ya ka jing em ke jonga kata ke jumut jaga kat semene om ya ka bangan pendap ya ka man jonga henre an pendap ya ka man ke jome ho ya ka jing duai ngile ya kmat ke jong trai rengkat ba ke jing don kam ke jongi ke ka ba pipi don kam ha ke jing em ke jong pi la ka met la ka men sim ne haki kam ki jam ke jong pi la ne haki nu ki benta ke ba pi song don kam pi le chu trai rengkat ba kita ke jing don kam henre om tang ke ba pin shura ya ke jing don kam jong pi henre pen ken mau ru ile de ba pi don kam ban sha ba an pen luet ki kti ke jong trai ba an sha ba ya kaman ke jong blai an pen dep ke jing em ke jong pi namar ba haba pi duai kumta kata ke ba pediang hun hakmat ke jong blai kwa namar bun shibun ki bre ba ki lech ka kamra jong ke jing duai
ki yam ki uat akhmat ke jong blay bat barbor hi ki jukmi lenti bo blay pendep ya ka ke jing kwa ka donut ke jengki kata ka bakla sibun uji sukre sabo le akhmat jong blay pa ringkat bagi ta ke jingkia ka jingkit ke jengo ukwa ba anweng no ya kata ka jingkit na ka jingim ke jengo hanrei om ya kata ka mon ke jengu ke bau kwa hanrei ka mon ke jeng pan le tekin mau ya ke ni ke we ha ke jing duai ke ba pipi duai barbor rung hakmat ke jong trai ringkat bagi jenun kam jong pi bat kum ju ru ban long la kloi ban sha ban penluet jin ya kata ke jeng kwa ke jengi bat ban sha ban pendep ya ka mon ke jong blai ha ke jingim ke jong pi kata ka ke ka bang ju duai barbor bat nga shemba habang duai ya ke ni ke jing duai don shisha ki por ka bangong tra tu weng no ya kini ki lomba tra tu weng no ya kini ki jinge tra tu weng no ya kini ka khuri ka baktang na ka jim jonga tra wong ko kon nganum weng setia ya kini ki khuri ka baktang henry ken mau ya kini ka we kumbau apsal pol ukren wong ka jing ai ka jonga ka dabyang na ka banda jome ngai nguyu blai bahabangai sha hagamon ka jong trai Lada day ka mon ke jong trai yang abangan yat nang ba ke jing ke jing jinjar ke jing yele ke jingim nga tips kem bangam long marway hanre ka don ke jing ke jong blay kaban yang ringkat ban nga kaban ai bore nga kaban ai mensim nga kaban kershani nga bangan la ban job ye kita ke jing yele ha ke jingim bang ai nguyu blay na ke jing duai ke jong Jesus Christ kat semene kala long shisha kan nuksa ka ba kraw bangaru nga don kam ban yat lambau niu ju mau jam ha ke jing ke jonga nang ta sa gawai pat ka kubor ka jihikai ka banga yo nang ne kalong ba Jesus Christ udwai ha ka por ba ka badai biang ken mau ba ka jing duai ru ka don la ka timing ke jongka dan shibun ki brio ha ka por badai banduai kim duai ba ha ka por bomdai banduai pade ki bun ktien ki duai Ho, ngiyo sngoi ki kintin ki jong apsal Paul wong duai klem de put. Henry hagata ke jing duai ke jong pi ke ba klem de put. Tu tip ya ke ke ba pi duai. But pen bu bet bu renti ye kita. Knang ke ba ke jing duai ke jong pi ke long ke ba sei so. Ken mau ke ni ke we. Ujisu usu thu bon haban ni kendu ye ke tma. Te dena ta ke dau shwa bo ni kendu ye ke tma. Ula dem ban duai ban wat ye ka mon ke jong blek pa. Henry Kisenran, Petrus, Jacob, Boriones, Kidon Langkat Bod Jisu akak per kat semene. Henry Kim Shimla Duai Kilayotia. Nenda kadau Jisu abu wan hakaba arupet uyiki baki yotia. Wang kamensim kakloy kat baka do katlot. Kamensim kakloy rega do katlot. Bat kata kadok kata niki. Kat haduk baki klet ia kapor ban syong ban duai ban ia keren bala ukenrat. Teu Jesus Christ habak haduk buwan pej ulap yang iki bagi otia. Uang tukhe no kapor ban deno ya ukon ubreu syakin nong pom kaladai. Dak tinggal jomblai ke tu kong ba anda kilakhe kilay yang lang nang ta ke ya rengkat bodu Jesus. Bat ka tinggal jomblai kong hang tahi ujadas Iskariot rengkat bat ki nong shun ki jong Jesus Christ kini kilai wan ya kaban kemno ya Jesus Christ kan mau kini we ka jing duai ha ka por ka bomde kan nomla ban long ka bat sai so u Petrus habu yele e ka tma ha ka por ka bomde ula sein de ka wailam ula pom ya ka skor ka jong shakri jong orang balang do tinggal jomblai kong Jesus la sneng you namar haba pidwai haga por ga bomdei penomyo satya ga jubab bat ka ba khamsong shir kai galong phin sale klumar naga daw ba pidwai ga por bomdei dena ta ga daw duai ka por ga badei umen sem jomblai un krena po ga dono ga jompi haga no ga por ba pide banduai kan don ka por ka boblay upen ki aka dono jengpi bade banduai bat kata ka de ka por ka babiang na ka bantai jengpi
Ini tagadau kani ke jing kai ke bangiyo na kani ka kper khat semene ke jing duai ke jung Jesus Christ ka kper khat semene ke long ka baning kong ngin sha ke jing pelwet ke jung trai bat ba on pendep ya ka mon ke jung blai om ya ka mon ke jung i kabar banduai ha ka por ke badai biang namara ba piduai ha ka por ke badai biang pini i ke jubab ka badai por ke jung trai nangta balada piduai ha kapor ke bomdei pinom yo setia ya ke jubab hanrei ke ka bami na kata kapor ke jingduai bomdei por kalong ba pin selek klumar nene ta kedau sya ke jinglam ke jomblei sya ke jinglam ke jomensim jomblei kanu ke kapor ba pin duai kanu ke kapor ba pin aingu kanu ke kapor ke ba pin de ban ai ke jingero kanu ke por ke bapin ai ke jing mane sho drai ki don ki por ye ki ke baro kani ke jing hikai ke balengkot ka banga kwa ban pin kan mau yu pi kalong le ye ke baro ha ke jing renti par ha ke por ka badai biang bada bapile ye kata ha ke por ke badai biang ke baro ki yat bet ya renti wat ju kerke ublei jengi umlong ublei bakerke namar ublei jengi umlong ublei basleme lani ubakloi and ublei jingi ulong ublei jong kapor ke badai biang baik tik dene da gadau kene ke jingken tu na kabanda jong pi ki prabangai baro ke basngap at skore kene ke juk ke jingi kai ken ma kene ko wei duai ha kapor badai ban duai aingo ublei ha kapor badai ban aingo ye ro yo trai ha kapor badai ban ye ro bat kata kan pelong ye pi ki Kristan ki bala ban seiso bat ki Kristan ki baklan bat ki Kristan ki ban barbor kin ya na ka jingjap sha ka jingjap to blen kor kui pi ngit scam aba pinyo egene ya aba pisngap hai gene gi kai ke jinggur ku ge jomble kan to ja pi ya samlem ya ga ne ge ju ge ji kai shigiti ki wei ki ba pisngo de ya ka ban pha ya gene ge ju ge ji kai to blen kor ku ye pi wei ku ble shibon amen Ingit scam bo blay layok ban kerkhui filang baka jingero ka jingmene bat kumju nagaktin ka jongblay. Tingi kerpat if you befini ikan mawi ka jingdawai ya ka bo blay nang penset boringi ka bangin nang la syuk ban syakri kaktin ka jongblay. Kublay shibon ini akan dupat hakaway katayo.